Now PCN na nagajanmian ngena pai biang syaki kubor. Ki arteli ki constituency ha kejela menta kilasa klem kinong mi khmat hadian kejengklat no ki MLA na kini ki constituency. Kumta ketenat penyat election no kejela kelalong ke belapen kre ban penlong ya ki election shteng samoy ha maureng keneng constituency bat ha Rajabala constituency lada ka election commission jongkari ke penbena ban penlong no ya kene ki election. Chief Electoral Officer Kejala uba Frederick R. Kharkongor ulong bakatanat election jong Kejala kaladap ban pentip sa Election Commission of India halo kejing klat no jong ki arngut ke MLA Kejala kata uba David Nongrum bat u Dr. Azad Zaman ke mami khmat ya ke maureng keneng constituency bat ke Rajabala constituency. Upentip bakajing penkre jong Kejala ban penlong ya ki election siteng samoy hakini ki constituency kalayat syakman haba pentip bakatanat election kala depru ban penkre ya ki electronic voting machines neki kor EVM nakabenta ki election nalo kajing jurup ya ki jakat tap vote hamauring keneng constituency kabadan palat syahajar ngut kinong tap vote. Uba Frederick Kharkongor ula pentip bagatanat election kan sabuk kerpang ya kisnat jagat vote neki auxiliary polling station ban penduna ya ke jingdon kinong tap vote sakashi hajar ngut kabalong kat kum ke jingbot ya ki kandon jingbtha jong ke election commission ban yada na ke jingsa priang ka khlam jingpang COVID-19. Habakali lakatanat election kala ajing mut ya ka ECI ban penlong kham klo ya ka election siteng samoy khamtam habakari lom garo ka jumat ya ka jingsle hakaporliur nakaliang CEO ka jalla ulaong bakiladap ban ai ki babun ki jing ajing mut sha ka Election Commission of India Henry kan shonghi haka ban shim ya ka rai ban penbana ya ka tarik. Nalor kani ulak kuburu bakani kedai kesin ke baningkong hak jala ban penlong ya buan teli ke by election namar ke jing klat no jong ki MLA bat kum juru nak daw jong ke jing no kam ki MLA ki ba mi khman ya ke constituency ki jing berkrek la ya cha di EVM ru kila poi bat kani ka first level checking lene ka FLC kum gyong katuru kala complete te but kumda ter ki training plan ki count kini ki vehicle plan but baro kini ki benda ki bedai berga election berkene ka conduct of election to ka process kala ya chakman te koi ka point ka bangi long beteng ban long ban kede kene ka bagini ka election kede ka first election ka bare in the COVID times tingila don ka election hapo Rajya Sabha minchim snam Andre ka tobre ka de tang namta ka way ka polling station ko nong no but ginong vote ru gi tang ru pungut ki MLA te wat la ka de hapreng jong ka COVID ru andre kani mta kan khamlong challenging kini ki polling station kini constituency ki constituency ki bon polling station jen ru pho tam ki polling station ki dan maru kneng mar hapo Rajabala long na leng jong election commission kala pen mi kini ki kendon ki broad guidelines for conducting elections during COVID-19 te kau ini ki kendon kabalong very important kariba ki polling station kimdai ban palat eka 1000 ngot kinong thebot te ngina li phajurep ye ki officials rungi ngina lap ba pamorong kneng kinon reotli kita ki jai polling station ki ba lajan 6000 ne ki bratam 6000 te yakum kita ki polling station ki la ngila ai suggestion sa election commission ba they even create ki auxiliary polling station te kita ki auxiliary polling station ki long ki polling station ki create within the same campus ndre hakoi ke jaka pare nang pen phya ya gitu ki ho ya gitu ki nong theb vote te kita ki auxiliary polling station te kila don reutli ki ba ngila create daga jing ajing bit jong election commission hapo morong kneng rapo Rajabala pare kila don ko makharbaitli makharnyutli ko nong no kharnyutli gidan apa Rajabala ki belum kum kita ki polling station te dang min singsa jan kene ka singsa jan la lek ber singsa jan ka ba hauti wei tayo ru nga ngila elect pet dong na liang jong election ngila pet but ngila bagai biang kata ka jing phya jong kitu ki jaga but ka jaga bagi identify ru kalong ka babiang te ka election commission ru kala ai approval ya kita ki auxiliary polling station te kata ka de gawai ni ki kendon te koi bere ko mengilate baro kani ka por COVID kani ka por bangi pikir ba mentale ka rawan kani ka second wave ponong no te ngala dapatha yo DC tura mane bar ngina ekren ni DC Shillong ru ha ki review ba minchwa ba
bagi nong li tebot ki hab deng mask ki bam deng mask le se kinum sha ki bagi li tebot bagi narung hapo polling station ru kin don ki sanitizer kin don kita ki protocol ki bafer but bagi nyon yo to budam hapo ka EVM ru kin hab penun kam degi gloves ki use and throw gloves kanang ba kanum don kanung no ka jings air le ne kanung jing pedwet na liang kane ka COVID-19 te kumta ter ki bon bagi protocol ki ban sa long bar hak rukam yang lain jung kiru kinap yang kat social distance te kita bro ki new forms of voting mo ki bam menchwa kini ki jaj protocol kim judan dan re menta bangi im hak juk ka badon kan COVID-19 te ngi hab ya long hab buram ngi hab ya bad kan protocol khnang ba katu ka triangle of safety ko mangala batai mene kala bagan long ka bane again safety for the voter, safety for the polling official and safety for the polling process. Gila man ang barada jaba ka ECI ka penulai ka tarik man pelong ke election kani ka knap election dong jula ka along bopin kre man pelong kita ke election. Ha ngila long get up ngila de betha ro ye ki DC ye ki polling officials ba bakin long fully geared up ban conduct ye election hak no ko por ka ba ka election commission ka declare ka tarik.